Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki pulit ki la ïoh kem sa ïa uwei pat u briew uba don kti lang ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi. Ki pulit ki la kem ïa u Anand Kurmi na ka shnong Basari kaba don ha Sagar District jong ka jylla Madhya Pradesh. U Anand u la phet kyrad na Indore ban leit sah sha nongkyndong sha ka shnong kaba u sah ha ka por ba dang khynnah. Lyngba ka jingïoh kem ïa u, ki pulit kin sa nang lap shuh shuh ïa ki sabut. Ha ka miet sngi U Blei, ki pulit ki la leit khynra ha ka shnong Dikwar bad nangne ki la ïoh kem ïa u Akash Lodhi uba dang 18 snem ka rta. U Akash u dei ruh uba sah ha Indore, hynrei u la phet kyrad sha Dikwar ha ka sngi U Blei bad ha ka por mynmiet la ïoh kem ïa u. Ki pulit haduh mynta ki la ïoh kem ïa u Anand, u Raj Kushwaha, Vishal Chauhan bad u Akash Rajput. From the hills of the East, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.